ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Watlak University of Science and Technology Meghalaya kedan hapo pur usam janga jela Meghalaya henry kalong ke ek bas ngolinga bantip bakani ke school ba kemudian hakapo janga jela Meghalaya bun sing lapinmi iki khubor latkam shikikot khubor ke bedai naga jela Assam henry hakikat khubor ke lapinmi naga jela Meghalaya Kinoyalam jagri Boy People Council belalam khmat President uba Jason Lennox nongrum bak Meghalaya People Social Organization belalam khmat dak President ka kong M1 yang hadim bikila yo ujor nagi babon ki kon samla hakat punru truk rempang aracha apusau klalik binya kendu Chancellor jak University of Science and Technology Meghalaya Hawk penyikeran sani halor kaneka kam Hakijingkran Wikinoyalam jagin ki artli ki kenhon kila kentu yu Chancellor bak USTM kan ompelong ki interview kam hakisngi ublay Daka berkhatla mikinong song ka jela Meghalaya khambon ki bede ki Kristan ban kerkat bala ban penan kam ki gomsha na ka jela Assam habadan kinu ki program hapo ka ke school ba ndrei ban penan kam bet de ki jain rendia bla pinmi na ka ni ka jela Meghalaya Hadin bangila ayo yaki jing ujor la kham slam habedi bat ka jing khot long interview jong ka ne ka school ba haki babun ki post ki baka university ka recruit na kita ki babun ki sini ki baka jet pan pelong ka interview ka khamdei be ka sini ublai te menil ka sini ka arpusan terik sini ublai ni yo e ka complain na ki samla wat kam na ka jela ka suni ba kadon ka ni ka position shipotuli ka baki dang kre ban imat nak kumno snem ban arpusan arpundri fil amut ban pli ketika PMC PA Sangma International Medical College and Hospital kabagi dang shna mata under construction tiki court recruitment namta kiniki positions of fair parish portly te hakatu ka interview kadika walk in interview ko baki ki court kam shimladon kano ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jalla jungi kamtam na pori district te hakatu ka interview ka ba ngiyo mangi kalong baki WhatsApp ya katuka kot kubor ka baki kot ya ka interview ka din Assam te hadin bangi la pasyang ban wat jing tip wat benia nakilat patai kubor jong ka jela kamtam na po Riboy district te ngilap bat ngisham ba omdan batip omdan babna te ka jingkeli jong ka seng kalong ba lada pi kot ya ki interview bat lada ki sam lagi jongi ba wat kam kim yu ajing tip lani kim long inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno kin wan ban apply lana ki kim tip but ka strategy jong ka USTM ka bang UI na kawi ka porsya ka wepan ka babun ka target ki Assam based media tingila bu da ka jingtho Ahmad jong chancellor mene ba ningkong di ban prioritize lane ban bu Ahmad ya ki print electronic media ba per haka tin ga jongi ban khamtam baro ki post ki ba ka khot interview ki samla wat kam jong jela ki di balong inform ka di ban poy shaki lang ba ki lat patai kubor takada ka di gajing ajing mut jongi mane ya chancellor kane bansis ya ka interview ha ka si ublay ka bringkong bat baar ki publicity ha ki print bat ki electronic media ki bari naka jela ka jongi khamtam ngim ong ba watle asia Assam lane watle SQ pat ki jela henry ka bringkong ngi di ban bu Ahmad ya ki lokal ki jongi kata kadika jinge keren mane bat chancellor kita ki diki arteli kimat bat kabalai ka bakam kongsan habangi pej ia ki program ba per ba perlong hang ne po school ba lada kadai ban perkup burom ia ki dignitaries ki rudan burom ki bawa naishi mentah haki activities ki babunjat ki bakan ka university ka jupenlong
Lani ladadi bangi ai burom. Yano kiba diki achievers haki benta ba per. Ngilap ngiju syam ngiju sakiba kaju pendon kam dan kita ki gamsha asumis. Te kaseng kadap ta kajing songkhia. Ti ka USDM kadon hapo uput sam joga jela. Kadon hapo Riboi district. Ahmad jong u chancellor meninggalkan dak basyai ngikwa ba mau un represent ya kariti kestur kajongi. Ya kajing ruspa jong kajing long juman jong gajak pendu kajongi. Lada pikiran ya kajan. Kamni bagi mdon jan. Ngidon ni ki jan. Ki entrepreneur, ki media kini ki production houses bapa mi jan naka jela bat napa district ngidon. Te meninggal pempau ya kajing pasya baki jupen kupurom da kanika gamsha asmis da ka baong kumta. Ngakwa ban pensyai ba kamde bagi pasya ya kanika gamsha. Pet mentak sing bagi wan kendu ya o. Upediang yang ni da kini ki gamsha. Gamsha asmis. Te kanne kalong kajing lek ran yangi habaki don ki jan naka jek pendu ka jongi tengi kwa ya o bon perlu kam da kita. Namar ba hato ngim sku tamula mo bala dai ba chief minister jong ka jela ka jongi. Udai name kala ya. Uwan hame kala ya. Syapan ku burom dan ki jan asmis. Tengi ya kanne ngis ngo tamula. Hoi lada dai bangilik sya asam. Kadi ka rukom kum kalong ki lada ngali cinga sya asam lada ki pun ku burom mingi deki ya ki jan asmis ngis ngo ba kai dai dur kalong inline. Henry menta lada ngina me kala ya ngina Riboi district. Iwan bani kendu ya chancellor ya kanne ka school ba badan hapo Riboi district Henry lada un priang yang ngida ka kamusya asmis ngang ngo ba kalong ku bangi insal. Ya ki products local jongi. Pada kali yang chancellor ka basung tunat long kalong ba upediang ya kita ki idea jongi kan. Habingi ai jemut ya upediang. But ya kini ki shawl ki balong official juga USDM dah ki local product. Kita ki lai tili kimat ki ba ni wan kini ya chancellor mtakasi. Saksi sen ka ba ko ban perkemau kalong ba habidi bat kini ki interview. Bat ki event ki ba perlong hakasi boleh. Nakaliang juga seng ngilak semudi ba ngin bu da kajing tho haki menteri sokar juga jela jungi beri page ya kini ki kenjah ki pelong program aga sembelai ban bu da kajing top on record ba ka jelahi kan ai da kita ki order ha keleng jong ka jela ya ki school ba ki office ba per ba kimdei ban pelong interview kimdei ban khotri kimdei ban le kinu ki aga sembelai kata kadika ka ban kalian seng ka semudai lelek saya tu ban wan nyela ban kedu ya minister concern ban address ya kaneka issue. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center